Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Cameroon, Benin, Algeria, Cuba. Kyrteng jong nga dei Ïameingshuwa, nga leit ha skul Saint Edmund's, nga shong klas 2. Ha syndah ka sor bah Shillong, ha ka shnong Mawpat, u don uwei u hep barit, uba dang 8 snem ka rta. Kum kiwei de ki khynnah kiba dang ha kum kane ka rta, u hep rit Ïameingshuwa Lyngdoh Nongpiur u ju sngewtynnat ban pynlut por ha ki jingïalehkai. U ju sngewtynnat ruh ban peit TV lane ban peit mobile. Hynrei kaba kham pher na kiwei pat ki khynnah jong kane ka juk kaba mynta, kiba ju mlien ha ki mobile phone lane ban ïalehkai video game. Kawei kaba u pynlut por bha ka long ha kaban draw ïa ki jingdraw. Toi ym ba u draw ïa ki jait jingdraw kumba kiwei kiwei ki khynnah ki ju draw. Hynrei u sngewtynnat eh ban draw ïa ki map bad ki lama jong ki ri ka pyrthei. Te ithuh biang sa shisien kaei ka border jong ka India to? Nepal, Bhutan, Bangladesh, Pakistan, Afghanistan, Myanmar, Sri Lanka. Nice. Nangta jong kaei pat, jong ka China pat, phi tip ka border jong China? North Korea, Mongolia, Russia, India, Nepal, Bhutan, Myanmar, Laos, Vietnam, Afghanistan, Pakistan, Tajikistan, Kyrgyzstan, Kazakhstan, Russia. Ha kane ka rta, u Yame u la pynpaw ïa ka sap kaba kyrpang, bad kata ka long ba u tip lut ïa ki map bad ki lama jong ki ri ka pyrthei, bad u sngewthuh shai shaphang ki khappud ki jong ki. Nyngkong kylli shai kane, ka dei kaei kane? Ka batai phi nga kein, ka dei kaei kane? Papua New Guinea. Papua New Guinea. Haei ka don kata hapoh map pat? Next ka dei kane, ngin kylli, kaei kane ka pat? Lebanon. Haei ka don kata ka Lebanon pat, pyni ïa nga. Okay, nice. Ong tu. Tu ba orange. Orange dei. Kane ba ka dei kaei khun? Mexico. Haei ka don Mexico, pyni ïa nga. Mexico, to border jong Mexico to batai. USA, Greece, Gibraltar. Mynta sa kane pat, ba la print kane ba ïong, kaei kane, kane pat? Mauritius. Haei ka don Mauritius? Ka long kumne. Oh, ka long tu. Oh, ha, nga bat khongpong nga lei. Ta, tu Mauritius dei. Ta. What about this pat? Italy. Haei ka don Italy? Italy. Lah ruh ban ïohi nangne. Nangne, ta pyni nangne haei tu? Oh, katu ma. Kane pat? Ukraine. Ukraine. Nangne ruh lah ban ïohi. Haei Ukraine, ha. Tu okay. Ukraine. Nangta hangne pat, hangne haei ka don Ukraine? Tu. Phi tip em ba don nongthma ha Ukraine mynta? Russia versus Ukraine. Oh. Tang nga i Phibada Lyngdoh Nongpiur, nga dei i kmie jong i Ïameingshuwa. Nga dei i Bah Phyrnai Kupar Jyrwa, nga dei i kpa jong i Ïameingshuwa. Kane ka interest jong i ka la don hi mynta la shi snem, naduh ka snem ba i dap 7 snem. 6 snem ka la sdang ban ïohi. Na mynshuwa ruh i don interest kum kiwei kiwei ki jait pat kein. Ha kane ka por pat ngi ïohi ba sngewtynnat bha ban peit ïa kine ki maps, sngewtynnat ki flags. Te kawei te nga lah ban shu ong noh ba nyngkong ngi ai nguh ïa U Blei. U la ai kane ka sap ha i, ka shong so kum ngi ki kmie ki kpa kumno ba ngin peit bha ban in guide ïa i mo. Te ngi ïohi ba kane ka, kum kane ka story kumba ïa kren phi mo, kum Juliana. Long ka lah ban inspire te ïa kiwei kiwei khynnah kein. Lada ka long kaba rit ruh, ha kawei ka, kano kano ka rukom ruh ka lah ban ai inspiration ïa kiwei kiwei kiba don sap ha la ki jong kein. Te nga ïohi ruh ba ka, katba ïa interact bad phi mynne kumtu, nga ïohi ba u sngewtynnat te ban ïa don kata ka interaction kein, kata mut ka don ka fun ba u learn te ha kajuh ka por. Te nga ïohi ba kum ki briew ruh ngi da trei kano kano ka kam, ngi dei ban trei da ka mon sngewbha bad ngi dei ban trei da ka mynsiem kaba ïohi kein, ba kmen, ba ngin ïoh ïa kata ka true success kein. Te nga ïohi ba ka lyngba jong u ruh ngi kmie kpa ruh ngi dei ban leh ha kata ka rukom na. Kumno ba ngin kiew kein. Phi favorite teacher jong phi mano? I coordinator. Coordinator? Kyrteng mo coordinator? Miss Pasa. Miss Pasa. I hikai ïa phi ta? I hikai ïa nga flags. I hikai borders jong India, i hikai human bodies. Everything. Kine. Oh, mano ba draw kine? Nga. Phi draw ma phi? Are. Oh, phi da thoh ba kyrteng ruh. Nice. Algeria ong Gula Beni. Botswana, British Indian Ocean Territory, Burkina Faso. Central African Republic, Chad, Comoros. Lesotho, Libya, Madagascar, Malawi, Mali, Mauritania, Mauritius, Mayotte, Morocco, Mozambique, Namibia. Ka kyrteng jong nga dei Hamar Bamon. Nga dei i kpa rat jong Yameshua. Kaba nyngkong eh ka jia kumne long ba ka dei ka sngewkha jong une u ksiew mo. Ynda u khun jong nga u ïathuh ba u ksiew jong nga u ïaleh football hapoh skul mo, Edmunds. Te u ong, oh, u ïoh kane ka medal. Ïoh kane ka medal. Te un la ïoh kane ka medal te nga namar ba nga don ka dur. Te nga u la pyni ïa nga kane ka medal ngan la wan ni. Te ha kawei ka sngi nga wanrah ïa kane ka frame. Te ha ka birthday jong u pat nga ai sa kane kawei ka gift kein. Kane ka dei banner kaba dei ka banner te nga reprint bad nong kum ka aïu kein. Te ynda la dep ai kane te gradually pat nga ïohi ïa u ba u sdang ban kylli ïa nga ïa kita ki ri. Te la kylli ïa kita ki ri te nga peit u pyni ïa nga ha kawei ka sngi ha ka por nga wan ha ka Sunday. U pyni ba u draw ïa ki flag. La draw ïa ki flag te ka la sketch kita. Te u batai shaphang kita ki ri. Ba kita ki flag shu ngi pyrthei te ka ong khunlung khunlung khunlung. We have so much knowledge. Ki sports pat phi sngewtynnat sports aïu? Basketball. Phi ïoh sa ïalehkai basketball? Ha skul. Ha skul? Nga ïoh scored one goal for the first time. Ha, phi ïaleh against jong no? Ki friends jong nga. Football. Football aïu? Bad no phi sa ïalehkai football? Bad no ite? Papa. Papa. Te subject aïu ba phi sngewtynnat pat ban pule? Maths. Spanish is the most commonly spoken language in this country. Costa Rica. Vienna is the capital of this country. Austria. The Mississippi River flows through this country. USA. Kaei ka full form jong USA? United States of America. Nice. The Nile River flows through this country. Egypt. Egypt. Kaei ba phi best duh ha Egypt? Phi don aïu ha Egypt? Pyramids. Good. I used to be known as Persia. Iran. Yes. Oh. Naduh mynshuwa ba i dang dap tang 3 snem kumto i la sdang ban long into ïa kine ki dinosaurs mo. And then i lah lut baroh ki scientific names ïa ki dinosaurs kaba lyngngoh mo, kaba ngi ruh ngim lah. Te la dep kato, then i learn sa ïa kine ki whales, ki sharks, i learn all the scientific names, i nang. Ngi la ïa lyngngoh hi naduh dang rit ïa i ba i lah lut kita kita. Te then recently pat ka long ba last 5 years, probably dap 5 years, i sang long interest pat, i sang ban long interest pat sa da ki flags, then 6 years i la long into bha. Te ta ka daw kein ka nga i ba once i don interest em, in kwah ba in tip, in ïit jingtip ruh haduh ba in da tip. Te kata kawei ka long kum ngi ki kmie ki kpa, ka pynlong ïa ngi ruh ngi hap trei shitom mo ban ïit ïa kita namar te kat ngi ruh ngim tip mo ïa kita. Te ka long ba ngi kum ki kmie ki kpa te ngi hap spend more time kein bad i. Ni phi ong dei mano to? Neil Armstrong. Mano dei Neil Armstrong? He's from US. He was the first man who landed in the moon. Kine ki dei kiei phi ong to phi ong ïa nga? Astronaut. Ki leit shaei kine ki astronaut? Space. Space. Ha space don oxygen? Na kata ka daw ki hap ban phong da ine i suit de. Te pyni shuh ïa nga nangta kiei kiei pat. Kane dei ISRO. ISRO. Papa dap lut sha ISRO. Oh, sha ISRO. Papa ruh tough dei. Okay, kine pat kiei kine? Shibun bha. Kane dei Jupiter, the moons of Jupiter. Pat kumno phi tip? Kur. Kur, good. Nangta, nang ka wan sa kaei kane? Crust. Ka crust, na jrong ruh dei ka crust dei. Te ka sun ka dei kaei? Ka dei ka? Star. Star. Very nice. Kine shi khot kiei kine phi tip? Stars. Te kine ki a group of stars pat kiba form shape kumne phi tip kine shi khot kumno? Constellation kan kita. Ma. Ei ne. Uranus. Katno tylli kiba don ring around jong ki kine ki planet? Saturn and Uranus. Good. Ki don ruh quiz hangne. Hey, quiz. Kine. Oh, hooid dei. Ani. Phi lah lah kine? Oh. Phi tip. Ni em, ksew, the first ba leit sha space. Phi tip kyrteng kumno? Laika. Oh, sawat mo. Phi kumba ka phi ïohi mynta ïa u ksiew jong nga u pyni phi ym dei tang ïa ka geography, history kine kitai. U pyni bun kiei kiei. Te long lada ki kmie ki kpa ki da develop la katu ka habit ban hikai ïa ki khun la jong kumno ba kin go into the different ayu ka jong ka pyrthei. Ki jingjia, ki jinglong, ki jingman, ka imlang ka sahlang, ka riti ka dustur, kan ka akor ka burom. Te kane kan ïarap ïa ka jaitbynriew jong ngi ban kiew. Kumba ka long mynta te ka jaitbynriew jong ngi ngi la ïohi ba ka la sdang ban hiar ha kiba bun ki bynta. Te ngi ki riew rangbah ngin don sa katno snem ban. Te ka dei ka phad jong ngi pat de ban hikai ïa kine ki generation ba kin kiew ha ka jinglong jing. Kine dei Egyptian gods. Ini phi ong dei ini? Ramses. Ba dei ba leh mynta? Ba am shah re ban free Israelites. Kane phi ong ka don haei kane? Turkey. Mynshuwa shi khot kumno? Ottomans. Long time shi khot Ottoman Empire. Ottoman Empire. Famous military leaders. Alexander the Great, ni pat tip re. Hannibal. Ni pat tip re. Julius Caesar. Kine kiba pawnam suda kine. Phi tip Hitler. Hitler. Oh, te ïathuh nga khyndiat phi tip ïa shaphang Hitler? Oh, Hitler rule, almost rule all the countries of Europe. Dei ba long kumno Hitler, ba strict ne ba jamnut ne? Strict, u long kumne. Anand dei. Faroe Islands hangne. Dei Paris. Germany and Alpine States. Yes, ka eh bha mo ha ka juk kaba mynta regarding ïa ka screen time mo. Ngi kum ki kmie ki kpa ruh ngi hap ban guide namar ki dang rit kim tip, ki long so addicted ïa ka screen. Mo, ka eh bha ïa ngi, pat de ngi kum ki kmie ki kpa te ngi hap spend more time kein bad ki. Ma ki donkam ïa ka time ka jong ngi, ym dei ïa ka screen. Te nga sngew ba ki kmie ki kpa ki dei ban encourage, nga tharai, ki khun ba kin ïalehkai. Kham bun ba kin ïalehkai, man ba kin shong. Namar da kim don ei ei, the only thing ki peit ïa ka mobile, ki peit ïa ka TV. That's the only thing kein, da kim don ïano ïano ban lehkai kein, nga sngew. Kawei kum kmie kpa te ngi dei ban hikai nyngkong eh ïa ka akor ka burom ki dei ban don. Te dei ban pynbun activities ïa ki, ïa. Kawei kin develop katu kaba ong ka hobby ban pule kot. Da lah balei ban ïoh ki information na kot lei te ka kham bha shuh, namar khynnah mynta te da kwah information ha kti beit lah ïoh mo. Hynrei ka ban long detail, ka ban long, ka long true information te dei lyngba ka kot kein, da ki lah ban pule kham bun ki kot te ka kham bha. Ka role jong ki kmie ki kpa te ha ka juk ka mynta te ka dei kaba eh bha namar ba ngi long, ngi leit trei baroh arngut. Ngi don i por iba rit, nga ong ïa phi. Pat de nga sngew ba i por iba rit tam ruh ngi dei ban pynlut bad ki khun, namar ki khun ki long close bad ngi, ki long attached naduh dang rit. Long ngin ym da shem jingeh lashai sngi namar ki long close, kin ïathuh ki problems ruh tang ïa ki kmie ki kpa. Te nga sngew nga sngew ba ka connection ka dei ban develop duh dang rit kein.